Mynta ka sngi Balang ka 22 tarik u Rymphang, u Bah Ardent Miller Basaiawmoit, President ba rangbah jong ka Voice of the People Party, u la wan sha Nongstoiñ ban ïalap election ïa u Bah Bobby Kharshandi, u kyrtong ba ka party ka la pynïeng ha kane ka election ba mynta. Ha ka jingïalang paidbah kaba la pynlong ha Nongstoiñ Market Complex, ha khmat ka ïew, u Bah Ardent u la pynshai ba ka VPP ka dei ka party kaba dang thymmai, hynrei ki paidbah ha kylleng ki constituency hapoh ka jylla ki la phai khmat sha kane ka party. U la ong ruh ba ka thong jong ka VPP kan long ba lada ka wan ha ka bor, kan wanrah ïa ka synshar khadar kaba khuid bad kan ym ailad ïa ka bamsap bampong hapoh jong ka jylla. To ngin ïa sngap ïa ki jingkren jong u. Trei shitom la lut sa ka syep na ka met ban ai, ban bsa doh ïa ki khun, ma la kata ong ngim lah. Kata kita ki shakri ki jong ngi ki kiew spah da ki phew ki phew klur. Ka la dei ban long namar khongpong, ka la dei ban long khongpong, ki la dei ban long ani me, naduh ba nga treh, ba nga pdiang ïa kane ka kam paidbah, naduh ba nga pdiang ban ïakhun ïa ka election MLA, mynta ngam lah shuh ban beh ki kam ki jam, ka kam ka jam ka la sahteng lut, u la hiar ka kamai ka kajih. Ka la dei ban long kumta, hynrei mynta ki ïa shong hangto nongpeit mung naduh ba long MLA, u ba kiew ka spah te me. Namar kata ka daw, ka shong ha phi ki paidbah, kiba kumno ki nongbylla phin wad ha kane ka 5 snem kaba mynta. Lada phi nang jied ïa kine ki briew kiba shakri ha kane ka 5 snem lyngba kine ki party kiba ngi la pynpaw, ngin nang symdep 5 snem ïa ka patlun ka jong ngi. Ki nang kiew da ka klur, bad da ka klur ko ki paidbah ba ïeit. Dei namar kata ka daw nga ong ïa phi ba ka Voice of the People Party kan wanrah ïa ka jingsynshar ka khadar kaba khuid. Kam don ka jingkhuid ha ka thung kam thung jam. Ka District Selection Committee, ka Meghalaya Public Service Commission kam shym la lah ban pynlong ïa kita ki exam kiba khuid na ka bynta ki khun samla kiba wad kam wad jam. Phi mut ngi suk ban shu peit ïa kine ki jingleh bymhok baroh. Namar kata ka daw ngi kwah ban ong ba lada ka Voice of the People Party ka wan, ngin pynthikna ba ka DSC bad ka MPSC kan long kata ka jaka kaba examine ïa ki samla wad kam ha kata ka rukom ban ym don mano mano kiba lah ban tuklar lane ban shim kabu ban ïarap ïa kiba ithuh ithaw lane kiba ha ïing ba sem jong ki. Ka long ba sngewsih, ki don ki district kiba ha ïing ki MLA ki ïoh kam tang ma ki. Uba duk, uba dei ban ïoh, ïoh. Mynba nga long MLA, nga la rah kumno ban pynkhlaiñ ïa ka Meghalaya Public Service Commission ban khanglad na ki jingtuklar jong kita ki riewsaiñ pyrthei lane kita ki lei san snem. Nga la ong hapoh Assembly donkam ban insulate ïa kine kita ki tnat kiba peit ïa ka thung kam thung jam na ka jingtuklar jong kita ki riewsaiñ pyrthei. Hynrei ym don ba sngap namar ba kan pynduh nong ïa ki, kin ym lah ban ïarap ïa ki bahaïing hasem lane ïa ki paralok ki parajor. Ka Voice of the People Party ka kwah ban kular ïa phi ki paidbah ba lada u paidbah u ailad ïa ka Voice of the People Party, ngin pynkhuid lut ïa kita bad ngin wanrah ïa ka DSC, ka MPSC kaba khuid, kaba suba, khnang ba ki khun samla jong ngi kiba minot, kiba trei shitom, kiba pynshitom ïa lade, lada ki leh ka exam bad ki la pass hok, ki dei ma ki ban ïoh, wat la ki wan na nongkyndong, wat la ki wan na ka longïing longsem kaba duk, kin ïoh hok ïa ka hok kaba ki dei ban ïoh. Kata ka dei kaba ngi kwah ko ki paidbah ba ïeit jong nga ban pynsngew hapdeng jong phi ha kane ka por kaba mynta. Hooid, mar shu mih ka Voice of the People Party hadien ba ngi seng ïa kane ka party, hooid, don shibun kiba kheiñ, kiba kheiñ troiñ ïa ka VPP. Don shibun ki seng kiba ong kan poi shano kane ka seng thymmai. Hynrei kumba long mynta ngan ïathuh ïa phi, ki sitting MLA, ki party kiba pher bapher ki kynkhlieh mynta ha kano kano ka jaka ba ka don ka Voice of the People Party. Ynda kylli ki mynta kumno ka long, ki ong ngim mih jingkheiñ shuh naduh ba mih une u Prah. Ngim mih jingkheiñ shuh naduh ba mih une u Prah. La kulmar lut ka jingkheiñ namar kim tip shuh kumno kan jia, kumno kan long. Ngi don ka jingkyrmen ba ngin poi sha ka thong kum ka Voice of the People Party. Ngi ïeng, ym dei ba ngi khlaiñ kum ki briew da ka jingkhlaiñ ka jong ngi. Ngi ïeng kumba ngi long mynta, dei namar ba ngi don ka jingshaniah ha U Blei uba ngi shakri. Ngi duwai na bynta ka jaitbynriew na ka por sha ka por. Ngi ïasaid bad U Blei na bynta ka jaitbynriew. Bad ka jingduwai ka jong nga ka long tang kane: A Trai, ngam tip katno ngut ban ai ïa kita ki MLA ïa ka seng VPP. Hynrei tang kawei kaba nga tip thikna ka long ba ka jaitbynriew ka donkam palat ïa ka VPP ba kan don ha kata ka jaka bad ka bynta kaba long ka jingshngaiñ ïa ka jaitbynriew, kaba long ka jingmyntoi ïa ka jaitbynriew, kaba long ka jingkyrkhu ïa ka jaitbynriew, bad kan long ruh ka burom ïa U Blei uba nga shakri. Kata ka dei ka jingduwai ka jong nga bad ka jingduwai ka jong ngi kum ki nongïalam jong ka Voice of the People Party. Dei namar kata ka daw nga sngewthuh U Blei u la jubab ïa ka jingduwai ka jong ngi. Nga tip ba U Blei u la jubab ïa ka jingduwai ka jong ngi. Kita ki party heh spah ki la kulmar. Ka party bright jong ka VPP ka la pynking baïong ïa ki heh spah. O, don ki heh spah kiba la sdang ban ïakren sdang ïa ka party bright jong ka party VPP. Ki sngew sahnud ba u paidbah u kyrshan ïa ka Voice of the People Party. Ngi kum ki nongïalam ngi kmen haba ngi ïoh ïa ka jingkyrshan kaba mih na ka dohnud jong ngi paidbah kaba ai 10, 20 tyngka. Kane ka dei ka dak ka shin ba kan wan ka jingkylla. Ngi tip ba ngin jop ha ka jingeh ka jong ngi. Namar balei? Kiba kyrshan ïa ngi ki dei ki phlang ki kynbat, ki dei kiba duk kiba suk, ki dei ki briew kiba rangli ki juki. U dei u paid kup khnuk kup trap. Namar kata ngi sngewthuh ba ngin poi sha ka thong. Ngi ngim shaniah ha ki heh spah. O, uta uwei u MLA u ong balei ba kita ki jong u Bah Ardent lane ka Voice of the People Party, balei kam pan jingïarap lane balei kam pan pisa na kita ki heh spah? Nga ong ïa ki, wat hikai ïa ngi. Ngim treh ban pan pisa na ki heh spah. Ngim treh ban pan pisa na ki heh spah. Namar lada ngi pan pisa na ki heh spah, ym da la jop, dei ki heh spah kiban sa wan shong pyrthai ha kamra pdeng jong ngi, ka dei u paidbah bapli u hap shong sha phyllaw. Ngim kwah ïa kaba kum kata. Ngi kwah beit ïa ka jingkyrshan jong u paidbah uba duk uba kyrduh, khnang ba ngi lah ban shakri. Meghalaya, ka jingshngaiñ ha ka imlang sahlang. Nyngkong, baroh ki jingkyrshan bai bam lyngba ka social welfare yn sa kyntiew sha ka 1000 tyngka shi bnai, kata ka long 12,000 tyngka shi snem. Ha kane ka 27 tarik u Rymphang, shon ïa ka shap jong phi ha ki artylli ki syntiew bad kyrshan ïa ka Meghalaya TMC.